jia kawe ka kampla ka pam jia meno hakaba menin janmin ap kundai trik jumang hakapor flash tang ai layo banring ya une we klor upam ju yo I meno badon ka jinghe lakat upnai kane ka jingjia omla pantip e ka taw ka ba silandet hakaba ya kane la pantip satang ki astronomers pat ki reu shampang ki rewat nia shapang utei u ja jingthau omla pantip e ka taw ka ba une klor la pau rei la shungei pa kalong ka e ka tak ka ba la pan pau yangi pat ka kampla ka ba une klor la pau e ka ri khasi chungi omla pantip ka ka ba ban sajia rei la yo I ba la yo ring tala ki chong ki kamera ba utei klor ba he ba ton ka ching ka size lakat u benai ula pau nin janmet art pho khandai tarek chumang ka kampla ka ban chia omla ban tep re ni la shio ring ba la I ya kane ka video haki pa ba bun